habang itry na kamunta si mahak baru di sini ini nunda siri namun file ka FAR ang ba Winston CM ka KHADC pila ihi wakala sor create katuka kubor mo ba kadon kajing berngem berset hakabai dei kam ka bangi tre dan ingi persyang ban penbait nang ni po district council hakabai dei berkatu kasenjam ka bangi shim na po district council ka dei bitak pangi chu long adakar kindiat mo po office hang ni po ka ni ko office tre kam jungi hang ni po district council Handai kumancu juba ika jingkeli jong pi bahadu mentang ngimpat file ke FIR bat ngimnum file hiru ke FIR bat nakaliang jong ka sorkar ru hadu mentang kadang sengap men bet kadang sengap jar bet halor kata bat ka hamdon kanu ka jingwan ye kendu nakaliang jong ka police department yangi ka hangi po district council hakabi dei bat katu ka jingsha berngem berset ke jongi ti ngatharai nakaliang ka jongahi ka kai ka banga syukwa bangan syuong ka syulong mai tangkat ni ba kat bangidang persyang menteri ya ka kam hakalenti ka babiang ngar ngam sudai fi ba ngin poi syuru tau put bangin let bangin seat protection ka government nani bangin let ki police department bangin pan ya kita ki security ni kita tang pade dah banga ong kum ta adu mata nak liang jong ka government ru ka kapat ong AA pat nakaliang jong ka police department ru padon bawan mi syangi hadu menta nani bakin terwai kata ka security yang imo andai kum bakalong menta kalong bet kum tu kum bagi julong hin hadu kasngi ka badingkong bangiwan hangni po district council but hadu kani ka khlemat ka bamentaru ngingi trebit ka jong ka kamhi bangi dewan tre bangi ya hiru daga jong hi ka lentiyat ka jongi but kaya yang ka jongi ru kamdon kanu kata ka bangin ong bangin sir ni bangin tieng ni bangi don hapadeng kata ka jing tieng jong ka ya ka jing em ka jongi andai ngilong atakar ngilong vigilant ya kata ni haban pet ngori ya kata tang pade ban jubab ya ka ai ba pikeli ba pite hadu mata nakaliang jong ka sorkar nakaliang jong ka police department ka hamdon kanu ka ta ka jing terwa ka jong kini ka jing wan mi ka jong ki ka pide ba ka tu ka jing mi khubor kini kiat na ibla